kwah ki khon bakin kalano kabamut ya piro iwai beberapa biosngau ya kenika jinglam kenika jamit ublem shilamon yano banjot no hari kwah barakin yo ke jingkylla kabamut lemda pi kalabamut ong ke tien ke jomblei pi bara phin jot no komjo ha shoblei pynkhia ha shoblei le kaba ha shoblei ublei le kano ningkong e kali belong ke jingkylla bamut ban ke jingpynkhiah chotra Jisu ketim jomblei kong deki pop jungi kibala pria khat no ingi no blei jungi hadwa unumias miau sadia wong ye gakti utrai am sel penengkot kan bakan laban kener ban pynkhia ban pynim ye giskor jutrai am sel pynkhia kan bakan laban yosngau hari kini pop jungi kikano yo blei naka jingim ga jungi ko ki khon ke jomblei namar kata hakan ga jamit phai shotra Jisu lari bidon kan no ga jinglong ga jim ga jompi bishari lade ieit lade ga jamit shano kan phin leit no tra Jisu shano kan phin phet no tra Jisu komo Jisu ong ki simran hato piro piamon ban leit no u petros ong ko trai shei pat kan ngin yelei me don ka jingim bymjukut shano pat ngin yelei ong petros kisem yo Jisu belum tunrai jong ka jingim o tunrai jong ka jingsuk o tunrai jong ka bor o tunrai jong ka ta eternal life kata ka zoe bawak tim krik ka jingim bymjukut ka jingpynkhiah ka jingpelai berbaro ka jingsuspa kadai hau Jisu Khrist marway Jisu ang utaba pdiang yo Jisu uyo ka jingim bymjukut kita ke Jisu kiron ka jingim hari kita ke bamdon yo Jisu kimdon ka jingim kita ke pdiang yo lai bor ban ki khon jo blei namar kata de kita kain ko ki khon jo blei hagan ka jamit kiban yo mat ki kamba jo blei kiban yo ye ka jingpynkhiah ban yo ka jingpynim ban yo ka jingpelai ban yo ka jingsuk ha ka donot ban yo ka jingsuk ha ka long yeng long sem ban yo ka jingsuk ki kambaro lari ki ieit yel ka jong ka jingim shau Jisu ban lo ka ta sa kawai ngayo biang ka point ka blei open ka mau yang aga ni ka klep ma bat ka kalong kini kalong ki sngi ka khadu bat ka jing khadu o jing ki sngi kalong satang kita ipori ber ritam kabalong ngamla ber mata shu ka jing rit ong we bri jong blei to pa wang ba uyo I ken a ber rit habeneng baru blei wang ba ini ilong itai grace period itai por ber ritam jo blei boleh dangai lade kibriu ban kala ke bamot dangai lade ki toy ba phaidin ban phai pat show trai season pat lalo ne ga janmit mano balaju bala ieit berbor jo trai re hilakum no pila sentuit no pila jingai no trai to phin ieit pe ieit lo thagane ga janmit pengen tang biang la ga jingim show trai Jisu namar bagadon ka por satang khandia hari ka tabde utra Jisu so wanno bat kom ta phin long ki bala kloi ban syam rutrai ko ki khon joblei ngimdei ban yele kai la ka jingim ha kini ki sngi ke bakhadu kini ki sngi ke bakhadu hadu kata nama kata ngimdei ban yele kai la ka jingim syakri yo trai na ka do jampi parang tu pendem ki kli jingi so trai hanya ik te jampi penyarno dan sakiwai koi dan sakiwai ini ka por wat peje no snobha kalau ka por ka kentang kalau nga bangi ni don ini ka duan ka joblei ni te ini ka duan ni ka bangi duai nam lagi badan kam suara ka ti ka jampi ini ka por dan siu mana ki pang ba sitom kene ka jingpang ka met ka jampi ra ka ti hoje blei pynkhia bi sa penyar ngi ik ti jampi sedin dan sakiwai koi ka pang Sitom babi kwah ublen pynkhia oi dan sikwe kwe pin shepli la ka donut badan kendo la ka jingim babi ieit show Jisu hakan ni ka dan the party drunk Blei kai blei ka jingim what hallelujah blei kaba jingim ka jingim hallelujah hallelujah but the blessing is just who look at the things of me. One for glory, one hallelujah.
Yes, I can sing God, yes, my God. Theo chỉ nhận đường ngài, tôi phải đi thoáng chân ngài. I can sing God, yes, my God. Let the fire fall. Let your fire fall. Let the fire fall. Oh, hallelujah. One time. And then Father, sit on the what are you doing at your feet? What are you doing? What are you doing at your feet? Come back and sing at your feet. What are you doing, Lord? Oh, hallelujah, Lord, I make hallelujah, the tribe of Judah. I will continue to Jesus. I will continue to Jesus. One more in the voice of the Lord. One more in the country's name. Hallelujah. Hallelujah, tribe of Judah. What's the great glory? What's the great glory? What great glory? What great glory and coaching glory? Let it come back and sing the jumping. Let it come back and sing the jumping. Let them kill me. Let them kill me. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. One great one. One who Blei come back and sing the jumping. Who Blei come back and sing the jumping. One great boy will arise. One great boy will come back and sing the jumping. Hey, come back and feel come on Blei and I can sing the jumping. One who Blei pynkiah me. Blei pynkiah me. Who Blei pynkiah me. One who Blei pynkiah me. Hallelujah, for Lord, for the hallelujah, Jisu Khrist. Hallelujah, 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 the tribe of Judah. Hallelujah, hallelujah, Lord. I see it in Jisu. I see it in Jisu. Hallelujah. I see Jisu. Why Jisu me? Why? Why I see it in hallelujah. Hallelujah. I see Lord Yadi shall cry. Let me come in jingkylla. Let me come in kaba Blei. Don't let me jump me. Don't let me come back and jingim. Don't get my la. Do I drive in pynkiah? Don't give me the car. I'll drive in catch the jump. Don't get a canoe. Give a kilometer drive in snow. Yakishkar get jump. Hallelujah. Bakini ki bring with Jami. Can Muktiya can get Jami. Hakibar Satan can kill ya. Hagani ka mir ka thank you Jisu. Hallelujah. The tribe of Judah. Hagani ka thank you Jisu. Lega kaba the tribe of Judah. Hagani ka thank you Jisu Khrist. Lega kaba the tribe of Judah. Hagani ka Jami. Pynkiah the tribe. Give it malak in pet. Give it look in your snow. Give it cock in your give it jingpynkhiah. What you can say in Jano. Hagani ka thank you Jisu Khrist. Blei your tribe of Judah. Oh, hallelujah. Lord, in the name of Jesus. Hallelujah.
ma ko jom le mo ga ga janme ki ga janme ga por ga jome hallelujah oh Jesus mi gner ga ti jome ban khia ga tra ga mala ban khia ga ni ko ban khia ga ni kren ban khia ga tra ga kulut ban khia ga pang ma bon jai go try oh pynim ya ki ro try ai ga jingim bymjukut ki ha ga ki kala ma ba ki pdiang me ga jing ga jangki na ga kar theng ga jo Jisu Khrist oh raba shikhara baba doi ga zamet o blei for this to be the bymjukut o Jisu for this to be the bymjukut hallelujah hallelujah here kar ga par ki tholi dro how men sim me palat lo ga jing ga jobi how men sim me for this to be ga janme oh bin kran ga tholi ki bat mai hallelujah oh Jesus le kaba ga try ba kodar hallelujah hallelujah go try ba kodar ablei jo try Jesus oh try ba kodar hag karteng Jisu mukti kini baro mukti hag karteng Jisu ai bin sim ba ko jomle try ba kodar hag karteng ga Jisu phynkhiah jingpynkhiah baro try